Mo kine kiba marjan marjan kin ïoh so. Ta ta u prah la sawa, hynrei to u dikut. Mo. Sa shisien da ka sur kaba jam. Naduh ka mynsiem. Mo naduh ka mynsiem. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei kyrkhu. Election kaba dang shu dep, paidbah, nga kynmaw. Ha ka MP election kaba dang shu dep, na ki 36 tylli ki constituency. Na ki 36 tylli ki constituency. Ka Voice of the People Party ka jop na ki 32 tylli ki constituency. Kynthup ïa ka Sohiong constituency. Kumba phi la ai ka jingkyrshan ha ka MP election kaba la dep, ai ka jingkyrshan kaba mynta, bad nang ïai pynkhlaiñ ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka bynta u 2028. Kynmaw, ma nga bad ma phi ngi don ïa ka por. Ka don kawei ka jingong. Ba da uwei na ki riewkhraw, ong mo. Ong ka ktien phareng ka ong kumne. The world suffers a lot, not because of the violence of bad people, but because of the silence of good people. Ba kane ka pyrthei kaba ngi shong, ka mad ïa ka jingeh, ym na ka jingleh ïa ki kam kiba sniew, kiba pynsmiej jong ki briew kiba sniew. Hynrei dei namar ba ki briew kiba bha ki sngap jar. Dei namar ba ki briew kiba bha ki sngap jar. Dei namar kata daw kane ka por ba mynta ngi ong, ale, ngin ïatreilang bad ka Voice of the People Party. Sngewthuh ïa ka bor ka jong phi. Kynmaw ko paidbah, wat ong, o leh aïu ka shi vote ka jong nga. Kynmaw ka shi vote ka jong phi ka long kaba kordor haduh katta katta. Nga tharai phi i mynta ka don ka election hapoh Tamil Nadu. U don uwei u MP, u don uwei u MLA mynta hapoh Tamil Nadu. U jop tang da shi vote. Tang da shi vote u jop. Mo, kaba tait ba ka jingkhun. U jop tang shi vote ïa uta uba ïaleh pyrshah ïa u. Tip kumno u jop ruh. Ba na kita ki vote kiba bun, la ong ba la don uwei uba trei shapoh Qatar, shabar na ka ri India. Dei mynta kane ka election napoh Tamil Nadu, u wan khnang napoh Qatar, napoh ka ri Qatar kaba u trei, u wan tang ban thep ïa ka MLA election mynta kane hapoh Tamil Nadu. Bad kata ka shi vote ka jong u ka la pynjop ïa uta u kyrtong uba u kyrshan. Mo, kata dei ka bor ka jong nga bad ka jong phi. Wat kheiñ sting, wat ong ba, mo, ne ïa phi, ma nga, nga ju ai nuksa ka shnong ka jong phi. Ka shnong kaba kum kane ka shnong ka jong phi. Bad ha kata ka shnong la ong ba la don uwei u pukir. Don uwei u pukir. Bad une u pukir u don ka jinglong kaba kham pher bad ba phylla. Ba la ong ba une u pukir u lah ban ïathuh lypa. Mo, u lah ban ïathuh ïa kaei kaba la jia mynshuwa, u lah ban ïathuh ïa kaei kaba jia mynta, bad u lah ruh ban ïathuh lypa wat ïa kaban sa jia ruh. Kata ka dei ka jinglong kaba pher ka jong uta u pukir. Ba la ong ba baroh baroh ki la leit ban ïakynduh ïa uta u pukir. Dei ha kajuh kata ka shnong pat la don arngut ki samla shynrang. Ha kawei ka sngi kine ki samla shynrang ki la ong, ïa leit ngin ïakynduh ïa uta u pukir, mo. Ïa mynta te ngin ïa shet ïa uta u pukir namar la sngewstad palat, i batai kaba la dep, kaba mynta bad kaban sa wan, ïa ngin leit. O, ki la pynkhreh ma ki samla, ki samla kiba stad sha ki samla. Ynda ki la leit, ki la leit kumno, ki la leit baroh arngut, ki la ïakynduh ha kawei ka kamra kaba uta u pukir u shong. Bad ynda ki la leit, ki la buh ïa ki kti ki jong ki shadien. Baroh arngut ki la buh ïa ki kti ki jong ki shadien. Bad ki la ïakynduh, ki la ïakynduh uta u pukir, ki la ïakren, bad u pukir u ong, phi donkam aïu, mo? Kita ki samla ki ong, ko pukir, ki ong, ngi kwah ban kylli na me, mo. Namar ba ong ba me tip lut ïa kiei kiei baroh, ïa kaei kaba la jia mynshuwa, kaei kaba jia mynta bad wat ïa kaban sa jia. Ki ong, ngi kwah ban tip, mo. Ong, to ïathuh ïa ngi kaei kaba don ha kane ka shympriah kti ka jong ngi. O, ki la buhrieh, o, ki la buhrieh. Mo, bad ha kata ka shympriah kti ka jong ki, ki la buh, ki la leit, ki la rah ïa ka thap balieh. Ki la buhrieh bha ïa ki kti jong ki shadien. Bad ki la ong kumno, ki la kylli, ki ong, don aïu? Tang katto katne por uta u pukir u ong, don i thap balieh ha kti jong phi. Ki la kyndit. Kita ki samla, mo, la buhrieh bha, la buh shadien ruh ïa ka kti. Hynrei une u pukir u tip. Kata ruh ki ong kam pher ma ki samla ki la stad. Ki la pynkhreh mynta sngi, ki ong ngin pynkhamraiñ beit ïa une u pukir, mo. Ngin pynkhamraiñ beit ïa une u pukir. Hadien nangta ki la kylli ka jingkylli kaba bud, mo. Ki ong, hooid, i dei i thap balieh, hynrei ko pukir, ong, to ïathuh ïa ngi pat, mo. Ba ita i thap balieh iba don ha ka kti ka jong ngi, shympriah kti ka jong ngi, i dei iba dang im ne iba la ïap? Namar kita ki la pynkhreh. Ba lada uta u pukir u ong ba i dang im, kin ïa khñiot ïa ita i thap balieh, kin ong me bakla, i dei iba la ïap. Ba lada u ong ba i la ïap pat, kin ym leh ei ei, kin ong me bakla, i dei iba dang im. Lada dei ma phi u pukir, dang lah ban jubab ïa kata ka jingpynkhreh, ka jingkylli jong uta u samla? Don ba lah ban jubab? Lada ong ba im ruh, kumno la sngewthuh lypa la ïap. Lada ong ba la ïap ruh, kumno la sngewthuh lypa. Kan ïap ka jubab ka jong phi. Namar kita ki samla ki la pynkhreh. Hynrei hadien katto katne por, une u pukir u la jubab. Bad u ong kumno? Une u pukir u ong, ka shong ha ki shympriah kti ki jong phi. Mo? Lai tai thap bali in im lane in ïap. Mo? Ka jinghikai nangne paidbah, namar jong nga bad jong phi ka long. Mo, kynmaw, ngi ju shympriah kti jong nga bad jong phi. Ngi pyndonkam tang por election ba ngi pyndonkam hok ine kan. Mo, ngi shympriah kti jong nga bad jong phi, kynmaw. Ha i shympriah kti jong nga jong phi ka don ïa ka bor. Mo, ka bor la ka long ban pynim lane ban pynïap, ym dei tang ïa phi, hynrei wat ïa ki khun ki kti ki jong phi. Ka shong ha phi paidbah. Mo, kumno phi jied ban pynlong Voice of the People Party bad kum ki nongïalam jong Voice of the People Party. Naduh ba ngi seng naduh 2021 haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngim pat shongthait. Ngim pat shongthait. Bad ngin ym shongthait haduh 2028 paidbah. Namar ngi kwah ba u paidbah jong kane ka ri ka jong nga bad ka jong phi, ngin long ka nuksa. Ngin long ka nuksa. Ym tang ïa ki jylla kiba marjan ki jong ngi. Ngin long ka nuksa. Ym tang ïa kiwei pat ki jylla hapoh ka ri India. Ne nga kwah ba kane ka ri ka jong nga bad ka jong phi kan long ka nuksa wat ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngin wanrah pat ïa ka politics. Ka politics kumba la saiñdur da U Blei. Kaba don ha ka ïa ka hok. Kaba don ha ka ïa ka jingleh bha. Mo? Kynmaw, ka Voice of the People Party ngi la pynbna ïa ka thma. Ka Voice of the People Party naduh 2021 ka la dep pynbna ïa ka thma. Ha ka 2023 election ruh ngi la dep pynbna. Bad haduh mynta ngi dang don ha ka thma paidbah kum ka Voice of the People Party. Ngim pat kut. Bad ka thma kaba ngi la pynbna. Bad ngi ïa wer ïa phi u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Wei Likot bad ki shnong kiba marjan, ïa ka Sohiong constituency, ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ban ong ale, ngin ïakhun lang bad ka Voice of the People Party. Ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Bad ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Kata dei ka thma ba ka Voice of the People Party ka la pynbna. Hato ngin ym ïatrei lang bad ka Voice of the People Party?